Kohimen kopara beir hautrai Jesus Christ. Minta kasngi ke jimpule hikai yangi ya ka jingmaya jang ka jingyade jongi badu ble badu Jesus Christ. Kadon ka bor, kadon ka itiar, kaba uble uburi ha ka ne ka jingyade badni. Kaya ka bang ide ben sautu ha ka jingyade jongi badu ble kalong. Ngiduai barabor nagabinta na ka jingang nur kabadon hapo jongi nagabinta ka jimmandoi jongi shimet pun sin ladangi peit haki jingduai jongi ngiduai nagabinta kane katai Henry ka jingduai kopa jongi ujisu hikayangi haka jaka bangin perkat yalade ngideben buning kong ya ublay Nang ta ladangi peit hakaneka jingduai ko pa jangi ngi yosngo kam yosngo omdeshu manga Henry mangi baro kebenda jangene ke jingduai yangi omdon kano ka jingede marwe kabamut kaneka jingduai ko pa jangi kalam ke jingduai ya side nagabenda baro kibriu habanga shang marwe benduai ko pa jangi Hakata ke jingduai jonga ngakit halo jonga yaka perte baro kawai. Namar hangne ngim duai nagabenda shimet henre ngi duai nagabenda baro. Hoi habanga duai nagabenda baro ka perte mangi kumbaong kopa jongi ubah habene. Uble uyo I yaki ke baro. Nakata kata Jisu la ong Upa utip ya ke jingdon kam jompi. Kam palat mangi ke batip ya ke jingdon kam jongi. Mano batip ya ke jingdon kam jongi. Bade ublay upa. Ubala tao yangi utip ya ke jingdona. Namar ngi baro ngi pendon kam bun jait ki kor hakane ka juk. Ngidon kali ngidon bun jait ki kor. Ban pinsuk ya ki kam. Henry, what hadin bangit tir ya ka kor, lase shu mudur ya ka kali jongi. Habang iyad kali halindi lase kasakut. Kam start shu. Larangi persangkat bala kam start shu. Ngi lekumno. Ngi kort yau mekanik. Ubak kam tip halor syapang kane ka kali. Lase don ki por ki briu ki ra ya ka kali jongi shadu shadilar. Sha kata ka dukan kabak ki kam tip halor kata ka jait kali ne halor kata ka kambini te ki kambini ki tip shai ka dar haba kadon kano ka jingdona kai ka daw ki peit sipang bat ki pin peit kindiat ki screw ne kano ka wire te khalong ka kali henre ladang mangi ngi shong baro shisngi ngi peit ngi yam ngi tid ya ka shadem ngim nang shuban le kumno ngin sakud halandi henre habangi kot ya u mekanik u batip ma ya ka ya shapang kali haba uwan u peit u pindait kindiat u pinlus kindiat ne u lau kindiat kie baro nanda u pin kuin hadin ba ula pindait ngitip kalalong ka kali ban yad biak hakane ka dur barro ki jinglong jongane ka parte ngitip kano ka kor warlada ngilong ki bastard katno haba ngidon kano ka jing duna hakita ki kor ngi habben shania yano ya ubalong ubatip na dong shadong shapanga ta ka machine kita ke long ki mechanic ne ki engineer ne ki bri ki belashna ya kata Haka juga dur ko himmen ko para habadon kano ka jingduna haka jingim jongi haka da cut med jongi haka jingim mensiam jongi warladangi persyang ban sautu bun sin ngimla don gi por warladangi long ki start katno habadon ka jinge barit ngi sautu ngi kallalong ki bri bas usi palat ngi ngau kumba ngila du borna tong shadong ngim ju yotia permit ngim nang shuban bam bandi ngim nang shuban le jingle ngim nang shuban treben kata ngip ong ngam suk men siam shu henrika ka jinge jongi kalabalong kabaritam henre ngim nang ban peniat ya kane
ngi wad ya no pan ngi wad ya ka boru ble nakata ka daw jisuong upa jombi utip lupa ngim nang ban pan ye namar balengim nang ban pan namar ngin sautu kaya ka bangidon kam ublay upa utip kaya ka bangidon kam te tangma u batip kumno ban pan nakata ka daw ujisu ubayade jingmod badu blay upa ula duai kumne Hakene ke jingduwa ngiyong kumno kanlong ka mon jomme haka kindo kumbalong ka baneng kabamut ngipat ngi haka jingduwa jo ngi bunsin ngi pelong banjiayu ngi penboru ble ban le kumno ngi pelong kamon jo ngi ban urlong haka matu ble Henry kaneba long mar kompong na mar bale ki plan jongi ki jingdumo jongi kamlong eye hakamato ble Henry ke jingdumo jongu ble kalonga babatam naga benda jongi Henry ladang ni persang ban pen kalain yang ke jingdumo shime jongi kata ke jingduwai kanum longa ba seizo kanum longa ba trekam namar kam don jingede eye badu ble Namar kak tino belang yus ngoro naka kitab Isaiah nung ya tulupa ang kumuslap wan ban penseiso ikikindo kakatino bele kanum late pai tili kakatino bele kabamot kamono bele kaboro bele kajingdono bele kajingido bele baro kabatrekam hapo jangi kampenseiso yangi kabamot manga por habangi duwai ngide ban shong puzon Kay kaba uble ukwa banle ha ka jingim jonga manla ke jingele jonga jingduwai nadu ka por la ka yengi hadu ka por yap kay kaba ngide ban wad binia kay kaba uble ukwa banle naga benda jonga kay ka mon uble lemba ka nega jingim jonga Kaya ka mon uble lemba ka nega sap ka pong ka bangadon. Kaya ka mon jung uble lemba ka nega jingim ka bangadon. Kaya ka mon jung uble habanga im kumne. Kaba ngi chimenda mas ngi dua yak nagabinda ka ne. Namar omde ban pin stad ya uble. Ngimla ban pin stad ya uble daga jing stad jongi. Ngimla ban pin kalai ya uble lemba ka bor jongi. Ngimla ban kika ye ya uble ne ujisu daga jing tip ka bang mangidon. Henry ngilaban yo jing dip ngilaban yo jing start haba ni aitilut pura yalade shakane ka monjong bale negata kada bon sin bale ki bryu ki sausi bale ki bryu ki snow jinjar bale ki bryu ki snow tolot bale ki bryu ki pejingai na ubale bale ki bryu ki sakama namar baro shi jingim jonki ki im ban le yakamon la jong Ki pinmandur ya ke baro katkum ke jing start barit jongi. Henry Jisu padu on sangeshwa hakum kini ki kambaro. Nangta shong jar puzon wad ya ubale snap ya ujisu badu pa beneng jongi unsustang ban hikai unsustang ban pindap haka jingim jongi dakie patimai kabangim shimla mudur minnoru haka jingim jongi kabangim patlas ngautu hakanu ka por jonga jingim Henry ka jing sautu kawan kane kalong enlightenment haka farengyo kane kalong ga jingmod jonga enlightenment bu na preng jongi ki kristan ngim padio mat ya kane ka jim penshai haka jingim jongi naga taga daw bat hadin bangi duwai ngiyong ngala duwai shi duwai bun gi ke baro Henry kam don jingala ngala duwai shi duwai naga benda kane ka jinge jongi Henry kam don jingala bale ngim shimla wad ya kamon uble hagane ke jing jar jongi ngim shimla kele hato koble mela monnem banga shashitang gumne hato koble me monnem banga pangumne hato koble me monnem banga im hagane ke jing duk habadon ke jinge ngi kuslai jing mon ujisu hikayangi aiti ya ke jinge jompi aiti shakamon uble lada me mon ngan ngakoloi kotrai
ngadon hang ne ko try ngalong syakri jo me ko try bad habang istang ban imkum ne kai ga ban jia nginum don kino ki jingdom jimbitar badu bre mindang ngi im marwe shimet ngidon bun kinong shun kino ki bru ki le bein yangi ki kalalong nong shun chongi kino ki bru kim kongu ya ka mon jongi ke jingwa jongi ngi perlong ki nong shun lese haying jongi habaulo ukran persha ya ka ba kalo kamud banle ka ken ya u nong shun lara ki kun ki mihat kat kum ka jingwa jong ki mi ki pa te ki kalalong ki kun ki tamsning henry baro shing shisem rengkat padupa bat ki kun baro ki stang ban wad ya ka mon jongo ble hangda kinung kuslai shu but baro ke jingim jongi kan stang ban yai drandi om don jingdom om don jim bitar om don ke binta kabangi don kamban map ye ki we namar ngi ken koridor iwe pat namar ngi em kat kum ka sain duru bleman ka kelip ma jong ka jingim jongi ko himmen ko para ha ke ne ka yom len tongin persang ban wadi ka mono ble tongin ino ye ki baro kaba ngi perkat rit hapo jongi ngakwa kine henre ngin duai jisu ke kaya nga ban wad kaya ka mon uble ha ka jingim jonga bat ngin ang pendap ya ka jingim jongi ya ka jinglong jong uble jinglong jong ka beneng man ka kelip mat kane ka de ban long ka jingale jongi ha ka jing duai man ka por jisu be it khatko khardo yangi he kai shushu yangi bangin long kum mame ba wad barabor ya ka mon jong uble ya ka jing dumo jong uble lempa ka ne jingim barit jongi kramba nginom babe nginom sosi nginom snokut lad ha ka jingim jongi namar ya ka tin ya ka mon jong uble ka ba wan sha ka ne ka prate kanum leit pai tli na ka jingim jongi na ki inga sem jongi en ya ro ya utrai Jesus Christ Amen.